Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Kajing ter jong labba ubajur hagatain maulan kabahab ha Maukenro Community and Rural Development Block jong ka East Khasi Hills District kalawan rai kajing julor ka Bashir Kai kabala sedang nadu ka Artarik hadu ka Sautarik buna Yayong Arajar Arpuar hagani kajing ter jong labba ki surok rong kila kholun bad ki ba khamsha tajur kadaina kajing sha julor jong ki Sautali ki yeng brio ka wei kedukan Artali ki yeng dorbar hall barim jong ka shnong umblai bad hagani kajing ja arngut ki mensim brio kila du ai yala ka jong kajing im hadien bagila sha rong no ha kajing tua jong ka khandau kat ba ki dang thmu ban le chnong ba shalong Laong banagadaw ko jing tua ka kandau kila lek pai no sala sinong nrai kat baki dang yai da ka kejat ban lek pai sala yeng kila sha rong no ha ka jing tua ka kandau kini ki arngut kila not ki kintup yai wei kintai na ka sinong mau kriya bar wei u sinrang na ka sinong maulat hapadang ka jing ter jong labba ki pai ba na ki nriu teli ki sinong kila mi ban lek wat ya ka met jong kini ki arngut ki bala sha rong ha ka kandau Nakaliang jong ka senjuk kirang ba sinong maulat area lengbau chairman uba maron suting kila pentip woodwood ya kani ka jingja sha u block development officer jong ka Maukenro Community and Rural Development Block uba LT Tariang kasenjuk ka kerpat ya ki kunhun Traimon sungubha khamtam ya ka sorkar pakan ai jingirap sha ki longyeng ki balamat ya kani ka jingshakta ha ka jingwan len shop ki bor kamariang bat khamtam ya ki longyeng ki bala duno yala ki ba pathon ha ka jing tua khandau daga ba telephone hau number khandai line riu pra iwei pra not ar khandai Ini nakaliang jongka senjuk ki rang bak sinong jongka molat area ipat pau ya ke susi ke bakrau halor ke jingjia ke bau slabba nadu ka arterik bat menta hadu ka sauterik blabba balapen khalam lot iki surok ki yeng jungi nong song sinong ki bahap sikane ke area bat ka ke bagi susi jur kalong ha ka bedai bat ke jindono ya armut ki mesin bre ta kalong uwe na molat de semla badang kena bat kawai ga kantai na po sino mo pre halor kani ke benta ni penpau ya kajing susi nagaleng jong ka sujuk jong ki rang ba sinong ho ni ai kajing hublai ye sar video jongi bat ki department nagaleng jong ka PWD bat naga health department ki bala phone singi ke sunjuk bat ki la kloi ru ban ai jing yaram bat menta kan badang syong ban ai ga kajing kran po jo gedeng media i sar video jingi ba LT Tariang ila nang phone pan lo ngin ai
Nyerap kan balak senai habade bat kena kicingcia ka basusi. Ting ai khublai ru iki pai ba nong su sinong jong ka molat area ki bakan thop in nyo sinong. Ki balami bala poir tilang mana kuno ban yawat ya kata kamet jong kini ki arngut ki balak khatno. Andre ha bokut tu kata kalayo ban rakno salagi jong yeng sem jungi. Iwai namo kriya bat iwai namolan. Te halor kade ka benta ngikar pan ya ka bor jong ka sorgar bakan ai nyerap lem khamtam ya kini kibla dono el ka mesim hoi nyira karparu aku cukup por naki seng halang naki nong tremon sabha bagi kenerlem bagi jong keti ban ai nyerap syakini kibasem lanot menta kini ki ari bat kidon ru kiyeng hadu sautele kawai kaba umlap su watang we deu bat kador bar hol juga sinong umlai katur kala syara bat kidukan artele kita kinong de dukan ru kim sem leyo ai su te bat kawai paru kadon kawai ke yeng pomula ru balak tuano nampo yeng ke jongki te halor kene ke benta kita karpan nagaleng seng balang nagaleng juga surkar bat kenerlem lagi lat ciram hak bede bat kene